Kum shi bynta ban weng noh ïa u soh kyrdoh jong ka jingeh kaba la ban da ki phew phew snem, ki paidbah nongrep jong ka thaiñ Mawkynrew Block hapoh ka jingïalam jong ka Mawkynrew Farmers Cell ki la rai ban kynduh ïa ki nongmihkhmat ka liang synshar bad ka liang pyrshah ba kin kren lem hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha ka dorbar mang tyngka kaban sdang ha ka 4 tarik u bnai Lber. Na ka liang jong ka Mawkynrew Farmers Cell mynta ka sngi ha ka 25 tarik ki la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha shnong Thynroit, ha kaba ki paidbah nongrep ba bun ki la ïawan mih ha kane ka jingïalang da kaba rah lang ruh da ki placard kiba thoh ha kaba ïadei bad ka jingeh jong ki ba ki ïakynduh. Na ka liang u Bah Kansing Lynshing, uba la shah khot sngewbha ha ka Mawkynrew Farmers Cell, u la ong ban weng ïa ka jingeh ki nongrep ka sorkar ka la dei ban buh noh da ka minimum support price ïa u kubi, u phan bad u soh saw khnang ba ki nongrep kin ïoh ïa ka jingmyntoi bad ruh ba kin lait na ka jingshah order ha ki mahajon. U kubi, u sohlah, u sohsaw, lada ot mynsngi ha lum, lada tih mynmiet, lada tih mynsngi ha lum ïa u phan haduh da miet, bad kito ki nongthied kin wan ai pisa ïa phi, bad haduh ban da shim pisa ruh phim pat tip katno ka dor kaba ki la dep die ha ïung. Dei ne ym dei? Dei namar kata ka daw ban shai ki nongrep ban long aiñ. Lada ïa u synñiam, u Latyrpat, u Sohmyntkhlaw, ka sorkar ka la pynlong aiñ ïa u kubi, u sohlah, u sohsaw ba ki pyndonkam ha ïing man ka sngi, ba la im la pynlong aiñ ïa kane ka jingdawa jong ki nongrep na kane ka thaiñ Mawkynrew bad ha kane ka shnong Thynroit jong ngi. Mynjur ne em ba ngin dawa da kawei ka sur ka long ba ngin pynlong aiñ noh ïa une u mar jong ngi? Mynjur ne mynjur? Bad dei hangne ruh nga wanrah ïa phi ban ong to ngin ïatylli lang ba kane ka assembly kaba ngin long, ngan kren nangne bad ha ka sngi Monday ngan kynduh ïa kine kiba dei ban ïakynduh ba kin rah lem ïa kane ka mat ba ïa u kubi ba la kumno kumno ki dei ban buh noh da ka MSP price kaba ki ong ka minimum support price. Kata ka long lada u kubi un don haduh 20 tyngka ban lah die, ka la long ka jingshngaiñ lada phi rep haduh shi akar 20 nur bad katno katno phi la sngewthuh ban rep bad ka jingïoh phi dei ban sngewthuh ba la don kata ka dor kaba ka sorkar ka la ithuh kyrpang. Sha phi ki nongshong shnong bad dei lyngba ki nongshong shnong ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi, ngi lah ban pynpaw sha ka sorkar dei tang ha ka assembly. Ngin ym lah ban ïakhih madan, ngin ym lah ban shah thngan. Ka dei ka lad ba ngan kren ïa phi ka long ka khubor sha ka sorkar. Tang shibit mynmiet ngan shu thuh ïa phi, ka social media kin pynïaid kan long kum ka khubor sha ka sorkar. Bad dei ha ka 4 tarik ban sdang ka assembly, nga kyrpad jur ïa ki MLA kum la kren mynne ba kin kren ïa ka jingeh jong ki nongrep ha ka dei ka Mawkynrew jong ngi bad kan long ruh ka jingmyntoi ïa ka jylla baroh kawei. Bad kine ki mat kiba nga kwah ban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por ka long ha kaba dei u kubi, u sohlah bad u sohsaw bad ka dawai urea, kine saw tylli ki point kiba ngan kren mynta. Bad dei ha kane ka por kaba nga ïoh lad ban ong ïa phi ba une u kubi, u sohlah, u sohsaw, balei ngi angnud ban kren ïa kane? Ka don kawei ka nuksa ngan ai ïa phi ba lehse ïoh phi ong ne u Bah Duh u la shu kren, tip ka long ne kam long. Nga wan hangne ban kren, ban pyrshang, ban wanrah ïa ka jingsngewthuh jingmut sha phi u paidbah ka long ba ngan rah ban pynkren lem lyngba kine ki MLA kiba long ki paralok jong nga kiba don ha ka sorkar bad ka liang pyrshah.